Kalasawa kinsan kajing Bthei ha kamiat khat khandai tarik unailar 8,000 kabalapin Khynñiuh ya ka Thaiñ Lumdiengmet kashnong umpling kabadan markhap bat kashnong nong Mynsaw kumba ha kapor Shipai baji AA. Ha kajingwat bania ha kasngi ka babuan la shem ba Ngut ki breu kilo Mynsaw na ka te kajing Bthei Kynthup uwe Shipai BSF. Kibor pulit kidang penlong ya kajing tokit halor kadaw jing Bthei ha kabala Suba ba kadai na kitendong le air shed jing shed ne gas cylinder hinrei kiwe pat kitelong kubor ki kidaw ba kala bandai na kitendong aerosol. Ki Ngut ki ba Mynsaw ki Kynthup ya usandip kumar ubadai Shipai BSF bat ushubham cheran moment bat laong bakini Ngut ki dan hapo katay kayeng ha kapor baja kajing Bthei. Ya kini ki Ngut lapin kit mardor sa hospital ba Khynñiuh jing sumar. Shuk kham hadian uba AL hack MLA ka BJP na pinthor umkra pat menteri ha ka sarkar MDA 2 ulalek penjingo ya ketika yeng belajar katay ka jing Bthei. हम लोग BSF है हम तो बोला जो भी हो उसके बाद आदमी बनता है और जब नहीं मिल ये गरी कर लो कि गरी गरम खाई जाना और इसको LPG is good हाँ आज फाजिल पास्ते के दाम speed hala 1 minute sir और उसी भी 1 minute बस अपलोड हो गया हम चारों ने के 1 पे में Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki Bthei kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ikadur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya